ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Ubah juda walang beri orang bak senang jaka senang maupan. Ulang berdetang ki dor bak senang bagi kinhun seng bahalang ki bemi syakmat bentek lakam ya ke jinjelai jong udrak. Haka jing keren bak bati CTV haka kandai trik unaitung arajar pausau ubah walang ula kinthok ru dak baong ka kum ke jing yo i jong u ki bor bedai pej kim shim lala bentek lakam ben penduna ne ben penduk pendam ya ke jing wan rung jong udrak syaka jela. Te kalalong ka jing kendit ka bakraw yang ikum ka dor barshino hakaba kababun hiru nakalian jongki nong shino kila yo phone shaki pararang ba ki belum kinong kam juga shino ba kunju shana orang barshino hakaba kila ya keli ya kaban penti kena la uli ubriu ude ni em ul mopat te nama ka shino ga jongi kalong kaba la he ba kinong shino ru kaba nang bun kaba nang mi isi te haka santarik haka ndutrik nila ya persyang ya kaban pegi kita ta po ke office education bakum juru ya ka kerteng ke jong ni kuna ubala ai kerteng kum walam bok lindo te kamshim don haka data education but let's say hadin jong kataru yo bau sudai bau shuansa but no te nakalian ka jongi ya kini ki arsingi lai singi ila aya ka jimta ba de ban wa ku ni kuna yo wan sa hang hayin jono te henre hadin ya ka ba ngila le ya ka tang tingim shimla lapdin ba unde basa hang ni hapo mopat te kata kalong ka ba kwa ya ka ban pentikna ka por bauni ukuna ubala aya ka address ka tuka sautrik hadin ya ka baula syakem ba udai unong sung jong ka shino mopat ka ba ka kerteng ka jumu kalong walam bok lindo ba sumdei u kna shino jong ka shino mopat lane u bawan sa hangi hapo mopat te nakalian ka jongi kum kino yalam jong ka shino mina ya persyam ya ka ban pudin ya ka address ka jumu ni ukuna te ngilatip ba agano ka shinong ba uyo kuna usyong usa ringkat bat kibayi basem ni ringkat bat ka kami te henry ka kerteng nganum dan kam ban yathu hakabide ba ka shinong ba uyo kuna usa te nambar ni sungtui ba ladanga ngan yathu te kadai ka kamram jong ki bor jong ka ai ya ka ban ai ya jing pentik ka bati kena ya ka bede bat ka address jong kini ki ba le ni kam sni ngam shibong tang ka ban ta kini ki ba hydrox ni ki ba detox ndai ba ki wiki kam la se ba na ka por ni do hi ba ka don ka jing shakem ba ka kerteng kasi ki don gi bias ri ya ka kerteng te kanang man kiar na kum kita ki ke tengah kerpat bang akentu ya kibor ki badai ki bapek ya kan ka kam kum juru ya ki parlok ki badon haki press ba printing press ba haki media bakin sumha ban le shwa ya ka huwa kanang ba kanang don kanang don ki kita hashwa ya ka bakin ai ya ka didir lane ya ka address jong kitu kinong le kam sniyo te hapanga nga onge ka ni kam shimut ba hamopat kimdon kinong hydrox kidon kinong hydrox kidon kinong detox te henry hakabede par kinong detox kibadon hangne hapo mopat te nakalian ka jongi kum ka shimong te ngi jute la kamiki te omtang nagabanta jong itu kiba detox te henry wat nagabanta jong kayin kasami barok kawe te nasngo ya kapanya tuhan ni ba
kadon nakawe nakalin jong kalong yen hakaba uwe unong hydrox u layo ya kapil hakaba uladon hapo shnong ya menta but hadir ya kaba ulayo ya kabil nakalin kajungi kum shnong ni lashim ya ka kamera mo kajungi hakaba ni la khot ya u bang la khot u ya ki bahaya ki basam ya ki para ba ya ki hemen ki jungu but hadin kata ya kaba nakalin kajungi kum shnong ni late ndaka kendon ya ki baro shipara ya kaba nang ni shakmat ba kinom don shu ha kaju kelenti kaba uni upara joki ujuk hari drop saki bor ki bam shwa te kompolong i hadu menta te kadon kacing trailang bagi kasinong bagi yui rupa kadon ya kacing nang pinba ha ka bede ba korkom im korkom trei korkom kata kajong yok na ubalang ngop haki kam kai drop saki bor ki ba menshwa te ndrei ke ik bangi ile na kalian kajungi babun sinru Barsyaga bor jong ka ain ru bobun ngim ju ai namar bangi sung thu la da ai syaga bor jong ka ain tang ka tu ka ni kenta kila lai no ten re ka ik bangi ni le na kalian ga jungi kong ka bor shno ngi sempat ni ajing sneng yaki bada dep ka tu ngi sa ai ka counseling yaki ya ka bakin im no ka jing im ko ba bangi ni sabtu la yaki namar ni la sung thu ba kumbalong ni hado menta lada ai syakalian jong kabor jong ka ai jong kabor jong ka ai kan le ayu tang sipor kin bat kin thep apo alam bat tang sipor kin plug no yaki tingi kini kalarong ka routine basis ti kabanga na kwa ya ka ban kin tu klong ba ni dan kam ya ka ai ka baklan ni dan kam ya ka ai ka baklan namar ba yo i bakat banang mi kisni kat banang mi kipor te kani ka jing jalai jong kini kinong di drugs kajing nang jelai jom kini kinong hydrox kala isya kai hakabangi ngi yoi bakabangi ngi witness ya kajing long kajing man haka imhang ka salang ga jungi menta hangne hapo socialong bat kam jengai na ka socialong ru kam long shu ka basngai ya kaya ya kayem jom kibapun te hakabeni bagatu ka meeting na kalian jungi kum ka dor pasna mo pa ni layo ya to tenre ni yo iba kala sulong tang meeting ten kalian ka jengi kum ka dor barsno mo pat lomba gim sing ladon iba pha ban le ha ka meeting namar ba bun sil hi ha ka beli ba kini ki jing sniu iba kharo ha ka imlang ka salan te baro na do kinong sen sha ke jongi ha do ki barik tam ha ka imlang ka salan Isung thu ba ka jing sniu ka ba kiyo ha ka imlang ka salang ka jungi ka deno drops. Te henrei ya ka ban pen bah ya ka imlang ka salang ya ka ban te lakam ya ka jing kenrei ka jungi drops ha ka imlang ka salang ka jungi. Ngas ngo ba kam dan kam tai meeting. Kam dan kam meeting. Henrei ka ka ban kam ka long ban na kalian jong kinong elam. Na kalian jong kinong elam ki dei ban wan ra da ka ai ka ba klaim da ka ai ka ba scam. Hapok ka beri unyutra. Kinong yalam jom kisan bahalang. Kitip ya kasus. Kitip ya kinong hayi. Tenray habang ngingi kibalong tangkum kinong tray monso baha kay lang kasalang. Ngiyo ya ka jingtip ka batikina, ngiyo ya ka jingtip ka wapaka. Kumno ba na kaliang jong kabor jong kaan kimtip ya kata. Barabak kimtip balik kimshim action hakapor ka bauni udrox usdang ban maria rung hapo jong ka social media lani maria rung haka jala ga jong na namar na ko por niyo i lengba ki social media lengba ki printing press baki yokem ni kinong hai daki busin daki spasin na kana te habaki la yokem ni ki kinong hi ngangai bagi tip ba kasus kawan nai kalau kum yang ngir kum kino yang hamjong kasinong ki bangi ngi try voluntary habangi yokem ya kinong hai ngi yokem ni kinong di ngi tip hadu hadin khom hadin ya kaban ngila a ya gajing persaja ki hab ya kaban pala nado nai bagi yo ya utau drops ya kabakin perung haki sio ki hab jong
Dia kata kadai ke action, ngimdan kam show ya meeting. Kadai ke action jong kinong yalam ke jongi, kadai ke action jong kibriu kibadon hakabor. Ba kumno bakin le kenang banwara ya kanika imlang kasalang ka jongi kabalaj na udrox lanela banomba kaba free na kejimpenan kam udrox. Pi kum kini gijinja ni suntu kum orang bapriu. Ba haka jing suntu ko batrot ba haka jing suntu ko barit kejunga kadawi kedai udrox. Nama bunsin nak kalian kajungi kum kasinong haba nyingi yaban bat ye ki nang pendan kam yo drugs ani ki drugs abuser. Te haba ni kali ye ki hakabedai bat kador kamur lane kajingut kabaki ki haban pelud hakashisi. Kidon la kajong kategori. Kidon giba pendan kam itu ubalais pa. Kidon giba pendan kam uban rius pa. Kidon giba pendan kam giba palat hajar. Te recently ni kan siyo ya kaban kem ki arno ki kena. Ki balik prong, ki balik do, ki balik lead, ya ki wiring jong ki yang jong ki beri ki badang kesina tamai. Te habangi keli ya ki te ki pendan kam itu rocks kaba kajing lut kumban rius pa dan rius pa. Te apa ya ke condition ke jong upriu ila suban bala te yaki ban survive kade stang bantu lane banduti te lada kimio hi ya ke bantu but kata galong ba kilomio hi bantie utrox baraba kimio ya ke bantie utrox katu kamet kala dawa nak banta ka chuki ya ka kimio utrox malaka por la ne malaka si te haba ki kimio shu te kapenlong ge ki ya ka ba kin shim ya kalati ka bangim na ya ka ban perkat hadu ya ka ba kin dalute na kibriu ki baya hadu bakinda bom klep hadu ya ka ba kinda penyapu kum kita ya ka ba ngi sunto but dan tang hakan ka sisi arsiru kadon hi hang ne hapo sauri kata ya po baha po jong kador basno mo patulun ya kaba kidan kumpala ingo sawu kikna ki balai ya kapo dami ki mod ya kaban tu pandra ya katia tenrei kiyo no ika bisa ki pelaju brio bat hadir ya kaba kilayo ya kata kasong bisa tikim shimla penun saw shu ya utau brio tikai kaba sungtu na gani ga jingjang ga lomba kai ga bangi la ya ga ban sungtu na gani ga jingjang ga lomba imat lada kum ha kata ka por lada kini kibri ga bale chi boji ar boji min step bandrung ha ka property jong kiwe lada ka don ka confrontation la ne lada don ka jingele persha kim salia ya ka ban shim ban khat ya ga jingel jong kiwe ti ngiyi ba kini kijana ko ka por shu por but let's say itu ibaja ha kiwi ki jakaro nganget but ngasngu tus kam bakadawi gade no drugs ngangan ho ongkum tai kata ka jing sisa ladang kamdai ba feel na kalian jong kinong pekperman balai kan jelek kane na makum balong hadu mantai kide ki borshdom kide ki no yalam jong kisang bahalang ki bakitia ban curve eudrox tendre ngam shim layo i ba kandon ka jingkit kle na kalian jong ki boy ki badek pek ya kaliga benda ba kinshim ya kata kasdef ban penduna la ne ban pendu pendam ya ka jingrung ka jong udrox hakane ka jela ka jong